Bediang subhai piwaro hakan kapor bangin ya syakrilang yublay ubala i jangi dakajeng i kabobom cukut kane kadika sengi ublay kabanangkong jong kane kasnem kumta ngayeng hakan kapor ban ai kublay New Year ya pi baro duai ba ublay undon na berkat yangi ngin lang roy nang san om takaji embakan jado andre ngin duai ba ublay un yarab yangi bangin lang san kam tam hakajing embakan jam sim bangi ngin long ke basir rahem ban syakri ya hakan kasnem ar hajar ar pusa bangin long sisa kita kibanget kibapan mi so nakaway kapor sakway kapor kaktiin kajong ublay kabangisyam nakakitab sam kabasis pasan kidakot kabanangkong kabdu basaw pulih ato aingu hautray tokot kerpat ya kakerteng jong to penbena yi kijingle jong hapedeng ki kenjaban riu turwai turwai kijing yaro to ya keren sapang kikam kiba pela jong to le thau buram haka kerteng kaba kho jong ai bakan kemen kadok lut kita kiba wat yutrai to wat pi yutrai bat ya ka bor jong wat ya ka khmat jong halaka sengi ngen beteng ya ka jing sakri ka jongi da ka bangin ya yang lang ngin ruai ka jing ruai ka ba san spa khandai hame able laki mensim ngi ai ban long jong me to sim da ka jing idru ngi dem kum ne basdang kane kastem kum to baro sautuli git khot ka jing ruai ka ba san spa khandai kajing pule nakaktin jo ublay hakane ka janmet kalong ka bakham jorong kumtang kerpat ya pi bapen yaisa ban nga kawai ka breu na Samaria kalawan bantong
Ujisu uong haka tu ai bangandi nabaki senran jong u kilala le no sakata ka snong bakin yo thiet jeng bam onda kum ta kata ka breu ka balong kanong Samaria ka ong ha u kumno mame ujiu me pan bandi nanga ka balong kanong Samaria nabaki jiu kum jualok bat kinong Samaria ujisu uliatu ba ulong haka lada pila itu ya ka jing ai ka jong uble bat u ulong uta uba ong hapa tu ai hanga bandi pahi pandala pan na ukeng ute undala ai hapa ya ka ka ba kata ka breu te ka ong ha u ko kenran mem don jing tong ka pukri kane ka pukri ru kalong ka ba jeliu nomor kata nang no meyo kata ka ka ba hato me kam krau mame banyak ukpa jong u Jakob ubla ai hangi ya kane ka pukri bola di ru naka bat ki kon jong u bat ki jingri jong u uji sulia tu bulong haka u breu baro ubadi na kane ka un sliang pat handrei unu ru bandi na kata ka ya ka ba ngan ai ha u on sliang lano ru handrei kata ka ya ka bangan ai ha u kan long ha u ka pukri ka ka bakat soi saka jing embom jukut kata ka breu ka ong ha u ko kan rat to ai hanga ya kane ka bangan sliang lum ne wan sene bantong uji su wong haka tu khilet khot yu tengah jong pha bat to wan sene kata ka breu ka liat tu bat kala ong ngam don tengah uji su wong haka pala ong ka bade ngam don tengah nabangan nabasangut ki tengah pelayo ba uta ba padon mentaru umlong utengah jong pha ya kane pala keren ka basya kata ka breu ka ong ku kan rat ngasukhu ba melong unong ya thu lupa ki kpa jongi ki yamane blai haloru ne hi ulum pipat pite pi ong ba Jerusalem kalong kata ka jaka ha ka bade pan mane blai uji su ya thu haka ko ka breu tonge yanga bat kapor ka ja ba pin yamane ya ukpa halor une ulum lemme ha Jerusalem piyamane blai kat kum ka ba pemtip ngiyamane blai kat kum ka ba ngitip naba ka jing pen kalong nakijiu handrei kapor ka ja bat kalong menta ken haba kinong yamane blai ke basisya ken yamane ya ukpa ha ka mensim bat ha ka basisya naba ukparu uwat ya kibakum kita ban yamane ya ublai ulong mensim te ka dei ki ba mane ya ban mane ha ka mensim bat ha ka basya ublai kerku ya ka ba pule na ka ne ka ktien ka jong ublai bat ka basya skor ngin lai chublai ha ki jing duai ngingu yame ablai ha ka ne ka por jong ka ne ka sngi bangila bandon ha ka ne ka yeng kaba kentang kaba lasna khnang bangin yo ban yamel lelang ya ka kerteng kaba ka jangme ngadua yame ablai nadu basdang jong ka ne ka jiaseng to don lem rengkat bat ngi ba ka jiaseng jong i kanum sulong ka jing pendep rukom rei bangila ban yo ka jing mentoy la ki long khandiat ru ndai ki long ki jing mentoy ban long ka jing yarap yangi haka jing ka ban sawan don lam rekat ban nga usakri ubaduna ubat telot baka eka baro ka bangalapan kre namar kan ka por ai kan long da ka jing yalam ka jang me yarap yang etrai baka jing sakri ka jongi kan penla yang ban khamjan same tolong lam rekat yang baro to ma bi kilat kilet ha kerteng jusung iduai amen. Hakane kapor ngin yo ban pendep yiki kam jong kapalang ki para bangit be yet baro ni ai kublei pi haga kerteng ki jong trai ba nong pen jong yu Jesus Christ ipi baro ki khon jong kapalang kumjoru yikibe ki para bangit ki ban ki balang ki be don rengkat dembat ni haga ni ki sing
Ya ku blay ru ya gitu kiba page link ba ke YouTube. Ublay unis nei bandar nekat debat ngi hagini kijing syakri kejongi ublay. I nongkren hagini ke por ilong itemen besan ke marbanyang. I balong ubay na kitemen besan jong ke balong kemi kejongi haput mori. Ya ku blay pi itemen besan nagabenta ba pila pelaj ke por ke bokordor jong pi. Ban yedon nekat bat ngi ke balang. Bat khamtam ban sam ke kubor ke ketien ke jong ublay hapdeng jongi. Idwai ba ublay un kerku ye pi. Ublay un kerku ru yangi kum ke balang. Leng ba ke kubor ke ba pian ai kan long ke jing sa ya ki jing im bagan jaman sim ke jongi. Itiman besan iwan rengkat ru bat iwei na ki reurang ba aga balang pun muri Mr. Irani ni pediang shobha ye iru ke jing don rengkat ke jong pi ba ka pensingan yengi kum ke balang. Hagini ke por ngin yo bandrum no ye ki jing aingo badhadin baladep bandrum ye ki ngi gerpat ye itiman besan jongi itiman besan Dr. Ola Mari in shobha banduai ban penkentang ye ki jing aingo. Doi nuai. Ku kpa jangi bahabeneng. Nyai ngu me kekenrat manang pli ni kelat kelenti. Ngila bandon kaying kejong me ban syakri me ban mane me ublay be imbat badan bor. Trai babahai ngu kekenrat me lamingi. Kum kabalang ngila yai lai nyus nem barem. Nyidon po jing sumar sukher sang tiblay jome. Bat mentangi don nak singi kemenyo Yunus nem batmai aprai kaburam bat kejingung ai tang sameko kenrat harga po trai bangi don na ko tani khlimat ban syakri me lam ki aingu syaka kam kejome trai bangi dua ai sai ban kerku ko khrai atrai pen kentang rui ki ablay basano shano makabalang ke pendon kam kalong na batamat pen krau ya khimablay jome ban pen krau ya keteng jom hasla kena ke perthai Isai namar kata trabah yang ibarok dan keti berdo keti belano asyik kam jama blai ban kerku pen khutnya blai bangai ko tas ke kam jama lam jing ai ngu isai ngin ai ki donut ke men sim jing ya blai na ka banta ban syakri kam bahabat kam janai me honus nam matmai ablai isai ban yala mingi ko kenra lam honus nam matmai yimtip ko trai kum nongin ya jablai ringing it scam ban ngishania hak jalam ke keti bran bor jama tin nengi ko kenrat kum kabalang ini amat izinot kat jomekat baksi por ki sedang sang slan kendo kerku ko kenrat ki kon jong kabalang o dona preng ji badona preng jing jing pang jing sitam ki jing tunjuk ki baharu kom ginwai stravai sai ban kerku ru ki ko trai nama matip ki ablai kum bakilong matip ki ko tra ki don kam me hanya lenti program kestana slak ne perthai haunus tam thamaru isai ko tai sang pang por nyo sngo ki khobor tin jome long bau syakri jame ko kenrat isai ban penkop iron syakri da kabor pensle do men sim bakhuj ko kenrat bagai kai barok yen mi mangin yos ngo ben mina da sentur syakri jame kalong ka sor sawah ka khubor ka ban khajing snai jame ko tai ban tai men simengi kerku ko kenrat ni barok bedanang ni mengin pli ki donot ke men siming ko tai ngin panthali ke ki jong perthai ngin priang ko tai ka khubor ka tin jame haki jong haki men sim jongi sngo ko kenrat bangu ma bata ki pop Nabi kena panggil dalam teng Yesus. Amin. Tushwa bengin yo ban sa skor ya ke jesolok na ka tien jong blai. Ha ke ne ko por ne simban taban ruai ke jing ruai ke basan spa nyop husan. San spa hanru pusau na ba kamrim. Pi syakri utrai ukan rat ya ro pen pau jing pen im ha perthei baro ka kerteng badon bor ujusu pen krau kahima ka jong u hangi kalapau ya ungin ya dem ya ungin yangu kado nuot jongi atrai tu pen pelu kaburam bat ya ro huji sungin ai jingu ya ujunom unsan syar klemwa ka jing ruai ka basan spa nyup husan bat san spa hanru pusau
Tengahnya duai. Ngiwan hajan jong me pat hagan kapor jong kan negasngi. Shua bangin yo sngau ya ka kubor ka bame. La bu bau sakri un ai hagan kapor. Ngaduai ya ka jing don lem kat ka jong me. Ai baka eke baro ka ba pen krek ka jong ha ka jing tuna. Men penjanai men penbiang bahkan long ka kubor ka ban yarap yangi ban long kinong but ki ba sisya ki jong me ki ba im man ka klip mat ban pen kraw ya ka kerteng ka jong me nadu bas dang jong usnem kum ni atra yarap ye ki ba sa skoru ai kin yo ngau ka kubor ka bawan lame om ka bawan na usakri. Terus ngau ya kejing duai jong sakri da bama biki like kilet kirengkang ru ha kerteng jusungi pan ngidem amen. Sengo penpau kejing sungu yo sekretari jaga balang ya kejing pediang borom kajong na ka pentajong ha kejing sisya ngam sengo undong wei ha kene ka balang kat bang akan mau ngalawan lai sin sin satai sesiliang surok haba podang sena ya kene ka yeng mane sa sin pat haba kene ka benta jong ka yeng mane kampat dep idang yalong jeseng sapo kumta ngam suau nong wei kini bun la kini ki balong kita men basan kilade ki bangia itu itau bahana do bangidang ya don lang hapo put mauri ublei un kerku ya kene ka jing sakri jongi ha kene ka por ha ka basdang jong ka jing keren ka jonga ngas ngau ban khot lang ya phi baro bangin aingu yo ublei namar dei na ka jing isn ki jong trai bo om sem la bam do yangi na ba ki jing isn jong kim do kilong ke batamai man ka step ka bakrau ka jing yai ne ka jong ublei ngapan pau ka jing sungu ya ka program komiti jong ka balang mauro hang ni ka bala ebit ban benset halor jonga ban yalam ya ka ne ka jeseng bat kumju ru ban ai ka je selok na ka tien ka jong ublei ha ka ne ka sngi ublei ka benengkong jong une usnem ar hajar ar pusau ngapediang da ka bas ngurit bat da ka bas ngungu
ya ka jing penbet jong ka balang ngasim ya ka kabu ban ai khublei ya phi baro nadu i pastor wala imdon kita men basan kirang ba balang bad baro ki parabange ki badon ha ka ne kapor ngai khublei ya phi ha ka kerteng ka batiang tam bat ka badon bor tam ka jong utrai bo nong penim jungi o Yesus Kris bon sin habang ayo program nganget ba kadai ka jeng peniat ka jong ublei balabu yang iban keren hang no le se ka jeng keren ka numbiang re kumbang ngala duai nganget bo ublei un kta i gido onot ke jong ilong ba ke jeng keren ngaduai bo ublei ndon berkat ba kene ke jeng sakri ru balong ba ka jong kene ke jeng sakri kene ka por ngapen pau ka jeng sungu yu sekretari obola pentip lupa yang aswa bangan yo ke program kene kala yarap yang bangan yo ban pen krek ya kene ke jeng keren te banum slam mentangin ya poino sya ka benta jong ke jeng keren jong ka benta ka bang aku ban keren kalong ka tu ka bang ladep pen pule hakapor ba pule sedang ngalaong ya pi kalong ka bajarong hendai ngangan simtang ka tu ka dekot ka ba arp husau yo anes ka basau kalenong ka dekot ka ba arp husau ublei ulong umen sim te kadai ki ba mane yo ban mane ya haka men sim bat ka ba sisa ngan pule pat sai sin ublei ulong umen sim te kadai ki ba mane ya ban mane haka men sim bat haka ba sisa ublein kerku ya ka ba pule bat sya skor ya kane ka benta jong ka ketien jong ublei para bangai ngi em ha kane ka perthei ka bayar ka perthei ka badon bun jat kinyam kirukom bat kirukom mane blei ba pher ngalape na ke internet bat ngalape ya ke sensus ka ba khaddu jong usnem ar hajar ar pulai ka perthei menta kala don pra pon iwe billion ki ba syong haka ngin pen kala haka ktien ka ba khamsuk yang iban sutu kana ka perthei ka bang isyong menta ka don pras pa sipo krur kinong syong sinong nakine ki babun dai mangi ki Kristan kamut kentup ya baro kiniam Kristan nadu ka balang Protestan Presbyterian jungi ki balang Katolik bat kini ki badang mi thamai kini baro ki don kumba arspa lai po prakrur ki babun ka jing bun breu kidei ki niam muslim kini ru ki don ar kenhun kata kisya bat kisuni kini ki don sispa khandai phukrur ki muslim ki mane ki nge ya ublei ala jongki ki balai ki dei ki bom nge ya kinu ne ya uno ublei kata ki kentup ki atheist ki agnostik bat ki we kini ki don hadu sispa ar phukrur ki bawan basau ha ka jing bun breu dei ki Hindu ki ba mene ye bun ba ki blei bat kini ki don sispa khan riu krur nang ta don sekiwe pat ki jat benriu kumbangi tibha India ki don ki jin ki don ki buddhist bat ki breu jog perthei kini baro ha bakhen lang ki don hadu sispa sau phun riu krur kum tangi su thu ba ki nong song sinong jog perthei ki don lagi rukom ba pher ban mane blei ngi ki Kristan ngi mane ya ublei uba ublei uba sisa habanga perkhat ya kane ka jing mane jongi ngasai sngukya manga mapi ngi mane ne kumba kadai yang iban mane
kumbakan tu uji sukres si katukanong Samaria ban ngay ban mane ya ublay haka mensim bat haka basisya habangi perkat ya kene kejing ya keren kabang lapun pule haka basedang ya kejing ya keren jong uji su bakanong Samaria ngisu to bagarukom mane blay jong kinong Samaria bat kijiu kadon kejing ya per haki babuan bantah kat kum katay kajing ya keren kajing mane blay jong kinong Samaria kalong kabasir rehem bahan rey kisir rehem klem kajing tip ya kajing sisya kajing tip jong kinong Samaria syapang ublay kaduna hadu kata-kata namar kim pediang ya ka testamen barim berokaway ki pediang tang ya kisan teli ki kitab jong ke Bible kata tang ya ki kitab Genesis, kitab Exodus, kitab Leviticus, kitab jengkhen bat Deuteronomy. Ngisutu namar kata baki nong Samaria ki mane da kamansim andai klem ka jeng sisa. Mentoy ayu ban mane da kamansim rei klem don ka jeng sisa. Na kata kadau uji suhu buya keren bak tu nong Samaria la dangi pek ketu dekot bar puar uji suhu ong pi yamane blay kat kum kaba pimtip ngi yamane blay kat kum kaba ngitip kajing mane jongki blay jongki jiu hakawai kaliang pat kalong da kumwe kidon kajing sisya baro namar ki pediang ya baro kabala to hak kitab barim Old Testament handai kiduna kajing syakri basir rahem bat bakan jaman siam habaki parisi kiduai neki ai jingle isnai kido no jongki kim don ha kata ka bakile na kata ka dau uji su ukod yaki ki ba arsap ki ba le men le ki jing teb bala ai rong li badam de ki sieng ki riuyap ladangin pule ha gospel Marcos kelondong ko banyau kadukot kabahan riu bat nyau uji suwong yi parisi bat kinong to kadai kabawi saya nong ya tu lupa uong sapang jong pi kiba arsap kiba ki breu ki burom yang dakar yang sentur handrei kadok no jong kite kajengai nanga handrei pimane thala yang habaki hikai kijing hikai ya ki hukum jong ki beriu kalong kumba mane ya ki beriu kamlong kumba mane ya ublay utrai mangiru ngidai ban perkat bah langi mane ya ki beriu ne ngi mane ya utrai kumta kajing mane jong ki song Maria haulum gersem kalong ko basirhem klem kajing tip kabasisa kababiang kat ba kajing mane blay jong ki jiu Jerusalem kalong kaba klem don jing im bat ka subat perking ya ki aka ki bom mentoy ki don ka jing sisa ndai kim don ka jing sirhem ban mane yu blai ha ka mensim wala kitip ya ka jing sisa uji su upen rem ya kini ki kom mane blai baro ar da ka ba uban ha ki dekot ba ar pulai ar pusau ba ublai ulong mensim teka day ya kiba mane ya u ban mane ha ka mensim bat kabasisya nga pia ya ka jingkren jonga haki lai penta kabanangkong ublay ulong umensim dang ganengi suto ba ublay uday ubom don kamet do don kamet kapat kumangi don ki dekot met ulong ubangim la ban yu ide ki khamat do jongi ngi susu thu ya ka jing don jong u da ki jing tre ba phla ba man kapor jong u nalor kata ngi tibo blai udon hagi jaka baro haki por baro ban ngange ba ublai udon hagane kapor ulong ubakhu ulong ubasngur ubadap da kajing e bat kajing isnei hakalanong ka banyaw ka dekot basau popra
kikam ke apostol kaya tu yangi ba ubah klik tam ubju songken haki yeng bala tau de kiti buon ki breu ko pertei ki perkat ba ublai udon jinglong ai hakadok haladeru habang perkat ya jing tok ka kten jo ublai ka ba ong tungin ya tau yu ubreu hakador jongi ka ba kum ka jing seriem jongi hi te kalong ka ka ba mayan ban perkat ba ublai udon dur wala don ka meddo kumno kane kala balong ngasai perkat kumno kane la balong haba don ka meddo kumno undon ka dur ken ngalah sai ngalai sai yai perkat sapang kane kumno kane kala balong kalong ka ba ban sempang handai kum ki banget ka basuk ingi kalong bangen sungai ba ublai ulong mensim ban ngidei ban mane ya haka mensim ban haka basisya kabenta ka ba ar ban mane haka mensim kamut ayu ban mane haka mensim kaktien ublai haka dekat bar pusau jong kelenong basau uyones katau ya ka mensim ka jong ubanget ka mensim jonga ka mensim jong pi kadai ka mensim jong umane blai kumno un mane blai hagano gur kom mane blai ha mensim katau yangi kinong bot ujis kris kumno ngin mane kajing mane blai bekerja mensim kadai bantuan nadu napo ka mensim sabar kamdei ka jingdon jongi ha ka jaka ka badai ha ka por babiang da ka ktin badai kumba ke jingjob ha ki business menjob ha ki sports ki kam persai kalong ka jingdon ha ka jaka badai ha ka por babiang bat ki wei ki jinglong ka jing mane blai kamdei ka batang nasla ndai ka dei ka ka batrei kam kaba kersoi naduk ka mensim siapa apostol Paul usul tu bahasa pangkumno ban mane ha ka mensim ha ka siti jong seginong rum kelenong ka banong kong ka dekat ka ba khandai apostol Paul uto namar ba ublai ulong usaki jonga ya ubanga sakri ha ka mensim jonga ha ka gospel ukon jong klem daput ngapelong ka jingken mau sapang jong pi ka ktin sakri hagane ka dekot kawan ka ktin gerik la trio ka bamut himane apostol Paul umane ublai ha ka mensim udah Pedro umane ublai ha ka mensim kasam ka basau pusan ka dekot ka banengkong ka ong ka do no jong ka silai de ke ki babha kani ka penpau ka mensim mane udebit kasam sispa lai ka ong ko mensim jonga tukar kuyu trai bat barok ka bahanga ya ka kerteng bakho jongu kani ka penpau ya ka mensim ka jing mane blai ka nadu ka tenrai bat nadu ka mensim udebit utip ba ka jing kwa ba kongsan jo blai na nangi ki breu kam dei ki basabar kumta ha ka jing ruai kala ka ba mut jong ha ka sam ka basan puwei ka dekot ka bakat san hadu kan nyau debet kerpat uang kumni atrai to pli mame ye ki remyang sentur jonga tiga sentur jonga kan penipau ye ka jing ya ro yame namar mem somon ye ka jing kenya ne langa ayaka men so bhai ke jing aingu mem so bhai ke jing ai nyu thang ke jing kenya ke jong ublei ki long ka men sem ka balwet ka do nut ka balwet bat ka basungsi ablei men iben ka dei ban long kum balong ka jing mane jong udebet bat ka dei ban long kum ne ka jing mane jong i baro haki por baro ki kten jong usem debet ki batai spang ubre ubakadok nut kadap tang de gijing yaro yublei ba ukur pat ba ublei un pli ke sentur jong ba ula ban yaro
ya ublay hakabapau ai ba mangiru ngen kerpat ublay un penla yangi bagi tin ke bangi keren ki kam bangi le bat ki jing perkat ka do nun kin long ki ba pediang subha hakmat ublay Stefan Charnock hakakot jong u the existence and attributes of God uong kajing don jong ublay kajing long jong ublay utho without the heart it is no worship ngalapan kala khasi kumne lom dangin mane nadu kado nun nadu kamensim kamdei kajing mane blay satya ngi kelalong ki ba arsap kum ki parisi ngila benumlong ki bajana ya kajing na mane blay jungi andrei ngem dei pan ban mane arsap kum ta habangi mane blay ha kamensim kadai ban long nadu kabajeliu kado nut jongi kabenta balai ban mane ha kajing sisya ha kajing yakran uji su baganong Samaria uji su kentu ba kajing mane blay kadai bandon kajing sisya haka uji su utip ba kajing mane blay kinong Samaria kamdon kajing sisya kinong Samaria kinge tangi kisan keliki kitab kinge kumbalah kedau hasua kidu no ai kajing sisya ki badon hakisam haginong yatu lupa ngasngau ya ha ba kajing tok we nong tok komentari ubaong kipen bakla ye gijing sisya kaktin ublay da ka bakinge tangi kisan kitab kum juru kipen bakla ye ke history da ka bagi alam bakla ye kinong buat jongki une unong tho commentary uong baki pen bakla ye ke history da ba ong baki lai teli gijing ja bakrau ki ja holor ulum keresen kata kinge ba hauna ulum ba Abraham uyalam ban kenya yu Ishak kat ba ka Bible kaya tu yang ibu Abraham ulai ban kenya ya Ishak ha ulum moraya kabaar kajing penbakla yang history kalong baki ngai bu Abraham uya kendu yu Melkisedek ha ulum Gerizim kat ba ka Bible ke bangi Shem ha ka kitab Genesis kalonong ka bakat saud khot bakat pra kamdei kumta kabalai kabaki nong Samaria kinget bakala kalong ba Moses hadin balalai na Egypt utay ya keduan kabanangkong haulum Gerizim kad ba ka Bible kaya tu yangi ba Moses utay ya keduan banangkong haulum Sinai kad kum ke kitab Exodus kalonong kabalai pau kadukot ka ba arpu pra dai na kane kadaw bu jisuang ya kanong Samaria aga dekot ka baar puar pia maneble kat kum ka ba pimtip kimtip ya kajing sisya andre kia mane sirhem kajing maneble kadai banlong ka jubab ka ka ba pensyong nong rim ha kajing sisya worship is a response built upon truth kumbaong upastor John MacArthur Jr. Kasam sispa sau pusan ladang ipule ka dekot ka bakat pra kau utrai ulong hajan kita baro ke bakot kerpat hau kita baro ken ke bakot kerpat ya u ha ka basisya kapau syai ba kajing sisya kadai ka bedon kam na ka benta kajing mane ba pediang hun ha ka sam ka ba prapun reu udebet uduai ba utrai unhikai ya u bon sutu ya kajing sisya da ka ba ukerpat to hikai yang kalenti jong me ngan ya ja kajing sisya jong me upilat hau yo anes khat pra lai phu pra ukeli kajing keli ka badan kamba kata kalong ayu kajing sisya kajibab uji suwala kalong kajibab yo pilat halor kane kajing keli ngin Shem hau yo anes khatnyau kalon ka ba khatnyau ka ba ong ka ktin jong me kalong kajing sisya namar ka ta ka ktir ublay kadai kajing sisya kumta habangi mane ha ka ba sisya ngidai bandon kajing sutu ka ba syai ya ka ktin ublay bat ya kajing long kijong ublay
la kham slem ngalayo ban pule ka we ka kot ka bangam kan mau su wat ya ka ba tho andrei ngala su tho tang ya ka banga snodon kam ka ba ong ha tin pareng kum ni. When the word of God dominates your life, your praise is regulated and your worship is conformed to the divine standard. Habaka tin ublay ka sensyar ya ka jing im jong pi pinang ban ai ka jing yaro ka ba sisya yu ublay bat kum ju ru ka jing mane ka longkat kum ka kerdan ne ka mon ublay dai na ka ne ka daw apostol Paul ha ka jiti sa ki Kolosai lai ka ba khat riu u kan tu ka ba ong ai ba ka tin ublay kai ba ka tin u Kris kan syong ka hai po jong pi ha ka jing start baro da ka ba hikai da ka ba ya sneng paralok haki sam haki jing ruai haki jing kan un ba kan jam sim da ka do rai da ka jing ia haki do no jong pi shau blai ka jing ya mane blai ba sya ba pedang hun khmat du blai ka jing mane blai kumba ki mane kinong Samaria ka ba Sirhem kamat ka ba khle lang kinong Samaria bat ki jiu bat kajing mane jong ki jiu ka ba mane de kajing tip ya kajing sisya balatho ha ka Bible prabange swabangan penkut ngakwa ban person khandiat sapang ka rukom mane jongi ki Presbyterian ha ka negari khasi jantia de mangi ki Presbyterian ki babun paje ha ka negari khasi jantia ngala de nga sai perkhat bat de mangi ki ba penlong bun e gi jeseng ha ka si tayo ne ha ka si benai handrei ka jing sakri ka jongi ka jing mane ka jongi kam sem lawan ra kanu ka jing bah yo babun balang ngim sem lawan ra banwan ra kanu ka jing kelah kat banang mi kisngi kijing sneu kilanang roy bat ha ka jing yo i jong anga sem bakata ka jing Sirhem bat sakri blai kum kinong Samaria kalanang duna ka jing sakri blai la i kumbangi su pendep rukom dai kane ka ba penlong yang abangan keren ya kane ka bentana ka ketin ublai ba ublai un keren nangkong yang bat yang ilang baro bangilak puson langi manene em haka mensim bat kajah basisya ladang impan le kum ta tu ai bakane kan long kajingkut jingmut thamai jong nusnem bangin sakri oblay haka mensim bat haka basisya sua bangan penkut ngakwa ban ya tu lem ka ai ka bangadang pule hagini ki khendiat si haka por banga pen kre ya kane ka jing keren ngala pule ya ka kot kabala tho do we nong tho ubode na South India uta u Daniel Sundararaj kata ka kot kato truths for the soul kijing sisya na ka benta ka do not ka jangi hata ka kot ka don ka we ka benta ka ba tho real worship kajing mane blai ka ba sisya une unong tho ulama ham bahaki ni gisngi kajing mane belai kalahiar dor hadu kata-kata don hendriu teli kimat ke ba ulama ham bat kita kimat ngala super kelak khasi baik namar kan sim kapor kan sim ya kapor ladangan pule bat pareng bat kasi de une ulat tho wat ai ba kajing mane belai jongi ka penlong ya ujisu tang bangi itu malu malaya handrei ngidei banda itu bahaya bat tibha bat sumar bahaya kijing hikai jang kadai kamat ka banangkong ka baar kamat duang wat ai bagading pena kan sulong tang kadang bangideng kat sabangile handrei ai banginda sngotu ya kador jongka kamat kabalai uto wat ai bagi seng lang jongi kin sulong kum ka social gathering ndrei ba ai kan don ka jeslok bat ka jing yakte ba kan jamal sim
kamat kabasau wat ai bagajing mane blei kan sulong tang ban penda berkom ndrei ai bakan dami nadu godok nut bat kabasisa lah gijing ruai ne gijing duai wat ai beginong wan jeseng kin sulong tang kinong pet kai bat unong keren ulong tang unong entertain ndrei ai bakakubor bakinong sengap kin yok sengau kandalong kabor ban temayaki bat wat ya unong keren ru kumju wat ai baka ministry kan long tang kalat pen yok kam yok jam yaki bum yok kam hang no ru wat ai beginong yalam kin wat bat kwan mentoy yaladi abang perkat yaki ki jing maham ngadap daka jing no mensim i kemba ki jing mane jongi hakini kisngi kilam sikitei kijing kentu jong utei unong thok nomar kata nga ubah keren hakana kapor nga penlong kajing kerpat ya baro nadu kinong sarai bat baro mangi ki badon hakana kapor bangin penlong kijing duai au blai bau blai ndon lam rekat bangi hakini kisngi ki basniu kisngi ki ba kisngi kiba ka influence jong kana ka pertai kajur hadu kata-kata akan mau banyatu hang ni ka ka belajar ka jingle jeseng jong ha ka ka sunong hawes kasih kita ki para banget jongi kidon let's say 40% kadai ka jeseng kerpang ka bala khot jingi na ka banta ban ya kersan lem yaki ban sena ya ka yeng mane on dangi lapoi ngilapoi hakapor babiang ka jeseng ka banlong si baje siteng ngilapoi si baje habang ngilaap hadu si baje siteng ru dangwan tong dong tiet baje kumta ngilaap hadu batumen basan udon tong temen basan bat nrungut ki rangba balang de onda la ar baje ki bawan sia kata ka jeseng kidon kombasis pa ar pungut ha kata kabalang ndai kibawan jeseng kilong khat laingut kajeng perkat jonga kamut ba la kumno kilok jong temen basan bat rangba balang kindon baro kinlong khat sangut kibawan ndai kidon tang khat laingut kataru bat kentei bat kena dekane kelawan ra sisa kajeng no mensim yangi nga kajeng pen krek jonga ngam sem keren su kajeng pen krek handrei ngalah keren da ka weipat kumta kani wat ai kita gi sa influence marbun ke banget ke dei ki bompat ngai ki basong kata ka senong habang akli sano ki yale kini ki para banget jensis pa ar pungut ki ong ki yale som ki yale sane ki yale satai sata ka senong kala don ka influence race ni sane te kam don ka influence ngila dei ban perkat thamai kumno ngin sakri ublei kumno ngin mane yu blai kumnongin em ka jing em baman kasngi to blai en kerku ya kana ka jeslok bakran ha ka jing klot ublai na ka peta ka burom jong u amen dongin penwai no ya kana ka jeseng ka jongi ngin yarwai ka jing ruai ka ba handrus pa lai phusao ola de ban ruai kana ka jing ruai ngan sakerpat i temen basan karna yor ai kajing kerhu penwai try pelaj da kebakerku ai kajing suk hapok ru nakamana gospel jong me ai ngen bam da kabangu do pendap ka do nut jongi da kajing sobhana neng tingin yaro ya me junom bat ke el ngir khoj beneng tungin ruai tungin yaro yu kpa badu kun yo men semru junom haleluya amen. Come
doanya doai Ublay bok pa jungi bahabeneng ngai ngu ay metrai pemapelai kum kikon ki jom hepo ke balang mengilaban wan ke yeng ke bekentang ke jom kene ke sengi ke balong ke sengi utrai ke benengkong jong kene ke senam menginyo ya ke ban syakri ban yero ban penon buram ya kerteng ke beembak badan bor ke jom trai bi ingi duai tu isnei ker ingi ban ker khu ingi ba ke jing don jong isipor ke yeng ke bekentang ke jom ngin mi nang nerengkat ba ke jing ker khu ke jom trai ingi duai isnei ke ban yalam ke jing im jongi lembaga negara senam ke batamai ayat terai bagaimana kesin jam jong kejing em kejongi terai bi ingin nyai rengkat bat me ingin siapa ke jelam ke jong me kerku ingin lembaga negara kejing syakri kerku khamtam yu sembai jong ketin ke ba em ke jong me terai ya ke bau syakri jong me ulah beda pedeng jongi ayat terai ke ketin ke jong me dan yo ban chong dap kerhai ke jing em ke jongi nak wei ke por cuai pan duai nam talau jong syakri lo rengkat beri Terabi ya ke jengkit ke bakia ke bidan ban syarai la ke jong ke balang ke jong metrai do ya lam to betini i kersan bora trai inala ban ai ke jeng syakri ke bahatam ya kerteng ke embak badan bor ke jong me kerku ya kene ke jeng syakri ke jong ya kene ke por sengau ablai ke bango ma bi ki pop kerengkang ke mesyam mar kerteng jisu ngi pani kene bara para ke bin samino na ke yeng ke bekentang ke jong me au blai Isne ban pelaj ngi negara ke poda ke jingkar khu ke bakan sai ke jome nak ba air ba ke jing ai ke bada biang bada krai ke jong trai ban open em e jung Jesus Christ jing ba ke ba pelag ba mayan ke banala ke jong blai ku pana bom jukon lem ke Jesus lok ke ba pen sai bor ke ba pen thamai bor ke ba pen klan bor ke jong men sem ko ai be ke jingkar khu jong ke lai wei blai ba em ba shisha kin shawar kat bangi wei pi wei ke ba yang ha ke por penyelaman beteni ke jing jong ke ba man ke sengi Orang karo bagi kita baro ki bamani ki besyakri me hakari bekeleng setelah kepertai nadu mentasri ki bom cukut ro amen